kawei ka ïing jong ka sorkar jylla kaba la shna ha u snem 2020 na ka bynta ban check ïa u khñiang jingpang coronavirus ha Byrnihat, Ri Bhoi District, mynta ka la kylla sha ka ïing rieh tngen jong ki bar jylla, ha kaba kawei ka longïing jong u Ali ryngkat ka kurim bad ki khun jong u ki la shong rieh tngen ha kane ka ïing. Nalor u Ali la sakhi ruh ba kawei ka longkmie na Tura ka la shong sahlang ha kane ka ïing kaba la shna da ka sorkar jylla. Kine ki briew ki la pynlong ïing sah ïa katei ka ïing mynta la bun bun bnai. Bad u Ali u la pynlong ïa katei ka jaka kum ka jaka stok tiar jong u bad buh ïa ki kyrtun kiba la jot ban phah pat sha kawei ka factory ha Byrnihat. Kane ka Corona Center jong ka sorkar jylla ka la jot rathai bad hadien jong u corona ka sorkar ka la shu ïeh khongreng ïa kane ka ïing. आप लोग यहाँ रहता है? मैं रहता है इधर। आप यहाँ रहता है? हाँ। ओ। क्या? आपको परमिशन मिला रहने के लिए? हाँ? परमिशन मिला यहाँ रहने के लिए? नहीं। हाँ। आपका घर कहाँ है? तुरा। तुरा, आप यहाँ रहता है? हाँ, हम अकेले दुखी आदमी है, हम तो चोरी आदमी नहीं है। ठीक।